Te hashwa ba ngin sdang ïa ki video kiba shakhmat, na ka liang jong nga, nga ai khublei snem thymmai basuk bakmen ïa phi baroh. Ai ba une u snem 2026 un long u snem ba dap tang da ka jingkyrkhu bad kumjuh ruh ba ngin biang ki kam ki jam ha ki liang baroh. Nga ai khublei kyrpang ruh ïa phi ki paidbah kiba la ju kyrshan ïa kane ka channel na kawei ka por sha kawei pat. Bad kumjuh ruh ïa kito ki bym pat subscribe ïa kane ka channel, sngewbha subscribe noh mynta. Te na ka liang ka jong nga, kum ban shu pynpaw hangne ba kane ka channel ka la kynjoh sha ka 72,000 tam ki subscriber. Te sa shisien pat nga ai khublei snem thymmai basuk bakmen ïa phi baroh. Watla ka election MLA 2028 ha Meghalaya ka dang jngai sa kumba ar snem tam ei ei lada kheiñ naduh lashai ka sngi. Na ka liang u nongïalam ka United Democratic Party, UDP, u Bah Paul Lyngdoh u la kdew ba ka Voice of the People's Party lane ka VPP ka la mih kum ka bor kaba khlaiñ kaba lah ban wanrah ïa ka jingkylla kaba radbah ha u snem 2028. U Bah Paul Lyngdoh u la kyntu ruh ïa ka party lajong, kata ka party UDP, ba ka donkam ka jingkylla kaba khraw hapoh ka jylla lada ka kwah ban ïaineh ha ka bor. U Bah Paul Lyngdoh u la ong ba ym don ba lah ban len ïa ka bor jong ka Voice of the People's Party ha kine ki sngi. Ka VPP ka la mih kum ka kynhun kaba khlaiñ tam kaba lah ban knieh wat ïa ka bor synshar ruh. Ym don jingartatien halor kane, u la ong. U la bynrap ruh ha kajuh ka por ba ka thong kaba shai halor kaei kaba kan jia kan smih paw ha u snem 2027. U la pynpaw shuh shuh ruh da kaba ong, u Bah Paul Lyngdoh u la pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor ka rukom treikam hapoh ka UDP. U la kynnoh ba ka party ka donkam ban long kaba 100% democratic bad ym kaba shu synshar tang na jrong. Kiba trei shitom ha madan lane ka ground workers kiba dei ka lifeblood ne ka thied snam jong ka party kim ïoh jingtip ei ei ha ki kam ba donkam bad shah kyntait ha ka shim rai. Wat ki nongïalam kiba la rim bad kiba don ka jingtip kaba jylliew ruh ym shym la shim ïa ka jingmut jong ki ha ki kam ba khraw. Hangno ka don ka synshar paidbah lada ki nongtrei ba shitrhem bad ki nongïalam ba radbah kim ïoh bynta ha ki kam ba khraw jong ka party, u la buh jingkylli. U Bah Paul Lyngdoh u la pynshai ba kane ka jingkren jong u kam mut ba u don ka jingisih ïano ïano hapoh ka party. U la pynïasyriem ïa kane ka jingïapher jingmut kum ka jingïapher hapdeng u tnga bad ka tnga, kaba mut ba ka la lah ban don ka jingïakren tyngeh, hynrei kam mut pat ba kin ïapait lane divorce. U la pynkut da kaba ong ba kane ka jingkren jong u kam dei na ka bynta ka jingbit jingbiang shimet, hynrei ka long na ka bynta ka bha ka miat ka party bad ka jylla hi baroh kawei. Te sa shisien pat paidbah, nga ai khublei snem thymmai basuk bakmen ïa phi baroh iwei pa iwei. Khublei shibun.